khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Fitorium, ka dukan ki tiar kilan met kaba bha tam ha ka dor kaba bit, ha Nongthymmai, Old Beat House, Shillong. Ka seng Hynñiewtrep Ashiek National Movement New Shillong Circle, lyngba u samla Kyrshanborlang Wankhar, uba long u Chief Organizing Secretary, u la ai jingkren bad u la pynrem jur ïa ka jingshah pynïap u samla na ka shnong Wahkaji, kaba la jia ha ka 21 tarik u Lber 2021, bad ka la kyrpad ruh ïa ka tnat pulit ban shim khia ban wad ïa ki runar kiba don kti ban shoh pynmynsaw bad pynïap ïa u samla Phershanroy Myrthong. Ka la maham ruh lada kam shim khia na ka liang ka seng kan pynjur ïa ka jingïakhih nangne shakhmat bad shim da kiwei pat ki sienjam. Ha kajuh ka por ka seng ka la phah ruh ïa ka jingsngewlem sha ki bahaïing hasem jong une u samla Phershanroy. Kyrpad jur ïa ka police department, kumjuh ruh ïa ka sorkar jylla, bad kumjuh ruh ïa u Home Minister jong ka sorkar jylla Bah Lahkmen Rymbui, ba un shim khia ba ïadei bad kane ka jingjia. Bad haduh mynta la, wat ki ong ba nai bnai, nai por haduh lai bnai, hynrei kata ka dei kaba dang slem eh. Bad na ka liang ka seng HNM hi ngi kyntu ïa ka bor ka aiñ ba ki dei ban shim khia bad kham pynkloi shuh ban thwet ïa kine ki runar ba don kti na ka por sha ka por. Bad lada shu sngap shi sngap, dang bun ki mynsiem briew la shu shim bad shu shah pynïap be-aiñ ha ki riew thrang snam. Bad tang mynnin ruh ngi dang i jingjia ba la jia biang ha Jowai. Iwei i samla ba dang 19 ne 20 snem la shah pynïap dusmon. Te haduh mynta ka police department kam pat ai kata ka report ba ki la ïoh kem ne em kito kiba don kti hangne ha Golf Link. Bad kumjuh ruh ïa kito kiba don kti ban kem haduh mynta ngi pat ïoh tip ba kem ne pat kem. Te na ka liang ka HNM kyntu ïa ka sorkar jylla bad police department shim khia ba ïadei bad kane ka jingjia. Bad nangne shakhmat kyntu ruh ki samla ki wan kai shane ha Golf Link, khynnah samla kynthei bad shynrang, ki longkmie longkpa, ïalam ïa la ki jong ki khun kti. Sngewbha da husiar, da husiar ban phah ïa ki jong ki khun kti sha kine ki jaka bym long. Hynrei haba ïadei bad kane nga ruh ngan ïathuh ïa phi ba mynta 17 tarik jong une u bnai ba la dep, nga ruh nga ngat kum kata ka apot hi, ki mih kynsan te ki briew bym ithuh bym khmat, ki wan attack bad ki wan khnieh ïa ka pisa jong nga, kumjuh ka mobile phone jong nga. Te ym ban se nga hap shah beit namar ki don kiba la bat da ki dieng, da ki nar, da ki mitar, ki wan bom ïa nga, hynrei nga pyrshang ban ïaleh ban ïada ba nga don bad iwei i paralok kynthei ba i ïaid ryngkat bad nga, me leit sha ïing jong i ha Mawlai. Te kumta hi nga ïarap ïa i, hynrei kynsan kynsan kita ki la khnieh ïa ka pisa bad ka wallet, mobile phone jong nga, hynrei shu ainguh U Blei Nongbuh Nongthaw ba ka jingim jong nga ka dang lait. Kumjuh ïa i paralok kynthei jong nga ruh. Te na ka liang ka HNM New Shillong Circle kren jur ïa kane ka jingjia. Bad lada ka sorkar lane police department kim lah ban kem, aiti ha ngi ka seng bhalang ba ngin leh lade ma ngi da ka aiñ kaba ngin pynshitom ïa une u runar uba riew thrang snam uba shim ïa la ka jingim jong ki paradoh ki snam jong ngi. Te na ka liang jong ka HNM New Shillong Circle ngi phah ïa ka khubor sngewlem sha ka ïing jong u samla uba shah pynïap hangne ha Golf Link mynta 20 tarik. U samla na Wahkaji. To, U Blei un ri, un ai jingtngen ïa ka ïing ka sem ka jong phi samla. Bad to, ngi ruh ngi don ryngkat barabor bad phi. Ngim pat kut kane ka jingkhih jong ngi katba ka sorkar kaba pat kem ïa kine ki runar. Hynrei nangne shakhmat kham jur shuh shuh ka jingkhih na ka liang ka HNM ngi la kren shai. Bad kumjuh na ka liang ka jong nga u samla nga kren shai sha phi ki para parsnam, tylli kawei ngin ïeng lang ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Na ka liang ka HNM ngin sa pyrkhat ïa ka rally ba ngin shim bynta biang ïa ka rally lada ka sorkar kaba kam pat pynshai ïa kita bad na ka liang ka police department bad kumjuh na ka liang Home Minister ruh. Te na ka liang ka HNM ngin ap ïa ka rai. Te ngin peit katto katne sngi ka sorkar ka shim action ne em haba ïadei bad kane ka jingjia bad na ka liang ka police department.